sim jirai mas pun nomor lais pak sapulai. Nungu yau Jisu haga nega step naga benda ka jingai ka jingker ku baro ka bangi dang yau pidiang nginang mandraru ka juga por ka jing tu mu jongi idu wai kangkur pana benda ki bapang ki bashitam ki batia ha ki hospital ki batia hayi ki batrang ya ka jingai ka jingker ku halo jongki ta ka bai ti ka jing tu mu shime shime jongi nginang kot kar padi ka bor jong ka bane halo jongi halor ki inga sem jongi ha kerteng upa baru kon baru mensi embakoit Amen. ka jinga e jongo trai jongi u Jesus Christ bar ka jingi jongo blai lem bar ka jinga sulak jongo mensi embakoit kindon rengka bat pi baro Rengka bat piru ko himen ko para tongidang IT egi jing tolot ki jing tuna jongi kakti nu blai ka pen kan mau yengi kahimau ubele kapediang ya baro klempe shiliang ubele udon ka jingit ya baro padu ubele kwa ban kendiu yangi dan bau Jisu wala ngilong ginom pop abangi kloi bania trailang bat ka bor jeng kahimau ubele un penjana ya ka jingim jongi un plai lud yangi na ka jing te jingkum na ka jing sniu baro ka babit yangi tongin karpa adio Jisu Banis ne yangi vai pai vai. Bangin dup long kikun jong kahima kikun jong balai kam dame hagene ka yom paska. Try Jisu map yangi side kud yangi na baru ki pop ki bangi lele bangin dup laban syakri hok yam iman ka kelit ma nga pala au blay badan board baro pada happy ko himen ko para mang lele pop sibun e da ke jim parkat da ke tin da ke kam da ke jingle klep da ke jingle pala janga da ke jingle pala janga da ke jingle pala bakrab e janga Namar kata nakar pahadi kamari abakoi kabaya isa ka teisoti yaki angel bakiri koi badia pi ko himmen ko para benduwai ni kabinda jonga how try ublay jongi ublay badan bor bar o ni sune yangi badan dara mapi hip hop jongi nilam yangi shaga jingi mbam jeka Amen. Try can raku play say Try can rako blaze yangi Cristo lako Cristo lako nyo benim jongi benim yangi Try can
Dubai. Ni Dubai nagabenda bara ka jingay ka jingkarku kapangit terang ka jingim jeng. Ni Dubai nagabenda baro kishi kurim kibalawan shimenda ka retreat nadus ni todi kapaki late pai bakin ra ka jingay ka jingkarku. Ni Dubai nagabenda ki bapangi bashitambar. Koblay ko jingshai bajanai jongi balakarku bala ai hangihi banrake ya ki jingmaya paska hangne haparte to prolong yangi ngi karpat bangin kemen ha ka jimpura jonga jinga jamme junom kalamkut da utrai jongi uji sukrisu kon jamme uba embada basan sha renkat badme ha ka jingelong kawe jungamen sim bakoi ublay junom la junom. Amen. Kajing pule na ki kam jong ki apostol. Hagi tokis ni ki apostol ber ki para banget ki ba haga Judia ki layo sngeu bagi jentil ru ki layo pediang ya kaktin ublay. Henry habau Petrus ulale sha Jerusalem ki tu ki balakershan ya kijing otshare ki lakem daw ya u ki ong balay pilale sha ki ba klem otshare bat pia bambat ki kumtau Petrus ulabatai haga haki nadong syadong ya kata kepala cia nadu basdang ngaladon hakanong ba jopa bat ngadang duai bat hagajing long rengai ngalayo i ya gajing yo i pau bawan hier ka e ka ba ikum ka jan reben ka ba he ba lapen hier ya ka na beneng na kijing tedu baro sauteli bat kala hier hanga haba ngalapej benya ya ka ngalayo i kimrat sau kejat bat kimrat klau ki kenja bapar bat kisim jong kasuin nang ta ngalayo sngeu ya kasur ka baong hanga yang George ko Petrus to penya bat to bam Henry ngalaong dalay ru ko trai na ba ka jin bam jaklia ne ka bom khoi kam pat jurung haka sintur jonga Henry ka ta kasur ka bala kren biang na beneng ya ka ta ka ba ublay ulapen khoi Pimdei ban yau ka bom khoi kani kala ja laisin bat nang ta laring biang ya ka baro syak baro ka wei shabneng hagata hi ka khlip mat laingut kirang ba kibala pha syanga na ka riria kilapoi hakaying bang ngisa te umensim ula ong yanga banlek syaki klem da ben ya per kine kinyo ngut ki para banget ru kilalej ringkat bat nga bat ngilaya lej baro syaying jong uta ubriu une ulaya thu hangi kumno ulayo i yaw angel ubayang haying jong u bat baong ha u to pha briu sya jopa bat wan ya lam ya u Simon ya uba lakhot u Petrus un penbena hapi ya ka khubor da ka ba en saplaj im ya phi ma phi bat ka ying ka sem jong phi baro ka we bat haba ngalas dang ban kren umensim bakhut ilawan hier halor jongki hakaju karukom kaba ulawan halor jongi mensua nang ta ngalakan mau ya kaktin jong utrai kumno baula ong uyo anis ula pen baptis daka Henry en sa pen baptis ya u da mensim bakhut te la da ublei la ai kaju kaching ai haki kumbau la ai hangi haba ngilange hautrai Jesus Christ te ngaladei u ken ban khang ya ublei enda ulayo sngeu ya kane kiladu nya bat laya baro bat kilaya ro ya ublei da ka baong te haki jentil ru ublei la ai ya kalat ban kala jingmut sya ka jing im kaktin jong utrai Isango ya ublay. Samsa puar nombar nyospa arfulai. Nyospa arfulai. Kumbas liang umpoliu kas kay bensim jong nakas liang yublay.
utrai undon rengka bat pim. Rengkabat piru. Kajimpulin ya ka gospel bakuit kat kumuya anis. Kaburau ame kutrai. Ujisu ulaong. Ngalong unongap lamborot babha. Unongap lamborot babha. U aiti yala ka jingim nagabenda kilamborot. Unong berlas ngi ba umde unongap lamborot. Bat bakina lamborot kimde ki jongu. Haba uyo I bawan usuri. U ino ye kilamborot. Badu pet yap pet im. Bad usuri u kenrup yaki badu pensapret yaki. U petiap na marba ulong tang u nong belas ngi bad salia yaki lamborot. Nga ngalong unongap lamborot baba. Nga itu ialah ki jong bad kiru ki itu ianga. Kumba upa u itu ianga banga itu yang upa. Banga IT yala ka jingim naga benta kilamborot. Banga don sa kivay pat kilamborot kibamde nakane ka sem lamborot. Yakiru ngade ben wan yalam. But kins ngap yaga surjanga kumda endon kawe ka kinhun uwe unang sharai. Naga daw upa uidia nga. Naba nga IT yala ka jingim bangandup yo biyang iyaka. Omdon bashim no yaka jingim nanga. Henry nga IT yaka daka mon la jong. Nga don bor ban IT yaka ban nga don bor ru ban shim biyang iyaka. Yakane ka hukum bangalayo na upa jonga. Ka gospel jong utrai Jiro yame kukris. ko himen kopera bait ha utrai Jesus Christ. Ka gospel mendakasngi kawanra hakamajongi. Ya ka jinglong jongolong nongap lamborot babha. But ka jinglong jong unomberla sngi nomberla sngi. But ban pensotu ya kane ujisu udang hikai yangi ba udon hau bun gi jinglong ba ukoloi banaiti ya ka jingim udon ga bor ban shim ya ka jingim udon ga bor banaiti ya ka jingim ula ban shim biang ya ka jingim kabamud ulong ubalong ubadon ka control ya baro banaiti ya ka jingim ban shim biang ya ka jingim tang ublay ula banle ngiki bryo ngimla banle badai na kata ka daw ukerlalong nongap lamborot babha but ban penshai shushu yakane ka pang Jesu on ngadon kivei pat ki lamborot ki bampat don hakasen but kabayade but ka jimpule beningong mendagasni kadban ang don ka jingia kolmar ha ka jingim jongi apostol bat kin kristan beningong ublay upenpaw haki ba baro ki brui ki lambaba but ngide pen pediang ya baro nama omde mangi ki brui ngi penba ki brui henry ude ujisu unongap lamborot baba udam penjanai ki brui ke jingim jogi brui shisin bangi don badu jisu shisin bangi stam ban trekam badu jisu ngiha ban kerla nakata ka jinglong nomberlas ngi shaka nongap lamborot baba bun sin ka jingma jongene ka juk kalong bun ki briu ki jit ban sakut ha ka jinglong nomberlas ngi ban poi ban yakaba long nongap lamborot baba lese
kaneka jinglong ka tre minda ha ka partay. Nomberlas ngi ule ayu. Balay ule tre udon kam eye. Ule tre nagabinda ka jimmandoy. Lese yu perlut ya ka sngi kanamba habakut ka sngi ulaban pan ya ka bainong. Ka jingmud jongu kalong omde ben sumar ya kinongap lambor ban sumar ya ki lamborot henre ki jimud kalong ben yo ka bainong. Te kadu kadwai habakilli hatopila sumar ya ki lamborot un ong hoit henre ha ka jinggain jongu try lese ulaban la don bun ki lamborot kila miss nakataka kinhun lese kila duno yaga jingim namar un nombelas ngi umbat don ka commitment umbat don ka mensiam banaiti lut but ulay tre ne utsumar tang da ka ba kimilindi yaka bainong habakut kasngi kabamut tangga jimmandoy shemet ka jingkwan alade ka jingkwan lalot bad ka jingsngo ba parte kane kalaban longa jinglong jong bun gi briu hakane ka parte hakane ka juk ka bamenda don bun gi briu hakane ka juk kitre bella kumne lese larangi pe haki inga sem jongiru don gi batre bella kumne nilaban yo i yaki kon sweat haki inga sem jongi namar kimi kipa kimpat ay tilut yala ka jingim kumung nangap lambarot hakamat ka jingya per jingmut hakamat ka jingya babun jay nilaban yo i upa ukloy ben ino yaki kon don jimbabe eye halor ki kon don jimbabe eye halor ka kimi ki kon don jimbabe eye halor ka jinglong jong ki inga sen ke subha iki briu ben ino yaki yala ki jong ki inga sem namar kano ka daw bare kumu nombela unombela upay barabore ki jimmandoy ladar katut kata ka jimmandoy shimet ki kloy ben ino yaki bayid batoin jongki haka jingdum nanda ke pejingai don ki briu ki bakinos new yaki vai habakata yaki jingim jongki ki kloy ban kendai yala kilajong ya kilajong but ki kloy ban kindria jaka haki inga sem jongi ngilap yakane ni oi yaki umma jong bon ngod namar kane ka daw and ru jisu ong wan habangi yakendu kum kane ka jinge kadon ka juba biengi lemba ka jinge jan badu jisu nakatagada jisu kentu yaki apostol pimde banlongi dang ban pinjau umat yano yano namar kangda kadon ka jinge ka jia hapedeng ki bru ki bela jid hapedeng ki bru ki mbat jid hapedeng gentil but hapedeng ki kristan ki ba pidiang yaka lindi batimai kalong ka jingi jisu ka jingi badu jisu bat bon sin wat ladang ki pidiang yaka lindi batimai wat ladang ilong kristan ngimbat kerlalong nongap lambrot baba ngidang sakut biang hake jinglong jonggi nombelas ngi ladang ngi jit bad ngi im kat kum gi nombelas ngi ka jimma kalong ngimla ban idya kiwe ka jingid ka pinmong yengi barabor shesin bangi don ka jingid kata ka jingid ka pinmong yengi nagata kada jisuang ngadon ka bor ban aitia ka jingim but ngadon ka bor ban shim biang ya ka jingim kabamot lada u pinmong yano udonru ya ka bor ban pinkoid ngi part ngi pinmong iki briu henre ngimju don por ban pinkoid yaki ngi kaka ya ki yang jongi ha ka krengi kana jongi ngidang pinmong iki briu halindi sinking henre ngimju leit pai biang ban pinkoid yaki wan hapoki inga sem jongiru ngimju shim biang ya ka jingim kabala shamong badu jisu ong ngalong nongap lamborot
lada don ki lamborot ki ba mong ngalaban shim yeki ngalaban pinkoit yeki ngalaban pelai lud yeki nandangan pelai biang yeki shakilum namaru nongap lamborot ule komno uap yeki lamborot bada ladang leit shaki ri Israel ngilaban yo I don buon ki jakat tang ki mau sudah don ki lum bad ki nongap lamborot ki alam yeki lamborot shakum ki ni ki lum bad don buon ki jimma ka ba ap yeki lamborot bad lada u nongap lamborot u kain sting ya kata ke kameram jongu dada u perkat tang ban perlut ya kasni kramba undup dawa ya kabainom ke jimma kalong buon ki lamborot kin mensau buon ki lamborot kin poi shakikti jongi merat kalau bad kinia bad kadu kadwai don porro ban kain hato baro ki lamborot ki don ne haka kinhun ne don ke bayam ne don ke ba mensau kabba yo I ya ke badang im unsa yalam biang yeki da ka ba ino ya ke bala shamong da ka ba ino ya ke bala poi shakikti jongi mrad ju don pore ye ban shashitom nagabinda jongi lese uting lese uang kamde ka kameram jonga ban be mrad namar la pen kam di yanga la iti yanga ban peit yakine ngape ngam tip ki bam ne klambam lese ki koit ne ki bam pat long ki ba koit ngam don por yakane namar ngalong ba pendep yak kameram kane kalong ga jinglong jong bon mud ha kane ga jup ki ba pendep yak kameram kalam jingid ladangilong ki ba pendep yak kameram kalam jingid ngimla ban kalalong kinongap lambrod baba ko himen ko para ngidon kaman ikmi alaka jongi ingasen dia ka jingim jongi hato ngidon jingit neyem haba ngi lekano kano ka kam naga bendau jisu la de haki ingasem jongi haki imlang salang jongi wat haki kameram jongi ke batre haki kam sarkar ke ba pendep kinongi kai ke ba tre office hato ngilong ke ba pendep ya ka kameram kalam jingit lese ki bri ki wanshangi nagabinda kino ki kam lese ki kinna ki wansha ka school hato ki nongi kai ki hikai tang banyo ka bainong banyo ka tulop hato ki bri ki late office tang banyo ka tulop ne ki don ne em ka jingid ban pindat ya ka ba ki lamborot ki wansha ki ban dawa hato ki le janai ki kam ne shulem malumala ban pindat ya ka kamera kane kalonga attitude kaba pin mensau but pin jenjar ya bun gi lambrot kum juru ya la de shimet ai bau jisu unam pasiau hangi ha kane ka mas bakui ban pin bet ya ka jinglong joga jingim jongi bangin long gi ngap lambrot baba ha malle ki kamera la da de ki kaming kam imlang salang kam balang ngin kindiu ya ki we da ka jingi jisu be it kerku kardo yangi pen sle yangi pen gantang yangi bangin dupla ban shakri hok yame bangin dupla ban longi lamborot ki baba bangin dup longi nong sumar baba ha jingim choni enyaro ya utrai Jesus Christ Nom lai nom amen. ko himen ko parato ngin play ka jingi ka choni nganget au play pa ban bor baro unang tao ko benin bakakindo but how Jesus Christ ko marwe chomu utrai chomi yau bela puna men sem bakoi yau bela kana ka Maria te soti bela shalabeng po Pontius Pilatus las anar panayavu yayap la tep yavu ulakia shakibaya hagasni ka balai lami pan ikibaya ulakiu shabaning ushang shakamono blay pa badan bor baro nanda unwan pan ben bishari kibayim bakibaya ngangit hau men sem bakoi aga balang Catholic bakoi aga jinya silok irikoi aga jimap igipo aga jimmi pat kadon aga jingim bam chikut amen Lai spa in your po.
to ya duai ko kemen ko para baga jingkinia janga ba jumpi kallang ka ba pediang khon hau blay upa badan bor baro to try putting it in Kenya ti jong pi la ka banta ka chi ro ma ka teng jong ka chi man to ingi ba ka palang ko ko jong pa ro ko wei to pediang ko trying i karpat ya ke jingtarwa janga balang jamme kabarisa kemen pat kumba mela ai haka ya kadau jong kat kane ka jingkamen kumdaru to ai ya uso jong ka jingkamen bam jikut dau Chris utrai jangim amen utrai undon rengka bat pim rengka bat hi token tiu ya la ki donut ikin tiu ya ki shao try tongin ya aingu ya utrai ublay jangim ka shong hok bat ka day da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jongi bat ka jimpenim yangi haki por ba ro ban yaro yame ko kinrat henry kamdam hakene ka por ban yaro pindon buram shushu yame naba yau krisukun lamborot paska jongi lakinia namar habala pindu ya ka barim la tautamai ya ka parte kabala jot lapra badia ka jingim jongi la pinbha biang hawu kris namar kata habala dap mia daka jingkamen paska ka parte baro ka we ka resa daka jingero yame ki bor baneng ru bat ki kinkhun angel ki ruai lang ya ka jingruai janga buram jame bat ki ya pen bana kalem sange Bakud try bakud play keep on bang but take it up like a from the wind why usana shatro why usana kampu why usana you play you know yaro you tamawan aga kurteng try bang but take it up like a from the wind why usana shatro why usana kampu why usana you play you know ko himen ko para hagane ka yem paska kadwang idam pen krena ga binda ga pentecost inang duai paumen siam bakuden wan hiar halo jungi pen sautu yengi ya ka jingkot ban logi nongap lamborot baba haga jingim jungi haki inga sem jungi haki kam gi jam jungi haki jingit kli jungi baro dashisha melangu bakoit kotrai katemei jong ka jingkoit barom namar katangi karpadiami topen kuit pen kandang yakini ki jingtarwa jangi dakaba paya umin siem jame kum go jer halo janki bakin kalalong iangi kammet bagas nam jango trai jangi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kidia yavu badula ai halage senran u om toshim batabam nakane pi bara namar kane kalong ka kuri kamet janga ya ka ba NIT naga benda jumpi Hagaju keru kamendala la yabam ulashim ya kakuri bada kabaingu biang yame ulaya ka halake senran u om tushim batto dina kane pi baro namar kane kalong kakuri jonga snam jonga jonga jutang batimai bad bam jikut
Ya ka ben pen mi naga benda jumpi. Ba naga benda ki babun. Naga benda ka jimap ya ki pop. To le ya kane ban kan mau ya ngam. Ko snam ba kardo jamu Christ. To pen koi dia ni. Pen koi dia ka men siam hadim pen koi. Pen koi pen kia ya ki bapang ki ba shitam bara. Ya da yang inau ba men. Kajimaya jom ka jinget. Kata sin bangi balune uku bagi dinagane kakuri ipen daya jing yap jong mego try tada dumen wan. Namar kata ngi ke bapin menda ya ka jingia bad ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi rai nguai dem namar melanyu yangi ki babit bania hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas nge varit ngi kar paadiya me ba ngi ke bayo binda hakamet bad ka snam ukris ngin long ki bala pinyar tele kawe da umen siyem bakoi. Token mau ko trai ya kabalang jamme kabala priyang hasatala kaparte bato penjana ya ka haga jingi ringkat badulio uppa bakui jangi uvilbat ubishab jangi but bar ki lingdo but kiriniam token mau lemro ya ki himmen ki para shinrang but kinde ki bala yutia da ka bakrmen ya ga jimmi pat badia baro ki bala klat no haga jingi sne jamme top pediang ya ki shaga jing shai ka kama jamme. To isine yangi baro ngi karpadia me. Barengkat bat kamaria te isu di bakuit ka kami jangoble. Ujoso bakuit kurim janga ki apostol bakuit. Bu Francis disease bakuit but baro ki rikuit ki bela pinsngaba me pateng la pateng. Ngin long ki babit ben yo bindale maga jingim bam jikot but bangini ro but pendon purame me da ukun jamme u Jesus Christ. Davu lembadu badhavu kallong hameyu blayu pa badan bon haga jingelong kawe jungomen sim bakui baro kaburom bat ka jingero junom la junom Amen. ko himen ko para tongin duwai kumba uji sula hikaya ngi ban duwai banginang trangi ka jingai ka jingker ko halo jungi Iduai naga binda baro ke jing don kam jong ngi shime kam dame kam in siam. Iduai ro naga binda ga trees and kat bangidang sna ya ga naga kai mane jingis ne jimbale bangin dup laban pendep daga jingarap daga jingis ne ga jingublai. Duai na binda baro ke bayarap spoon min siam naga binda kanega senda kanega imane ke badang yarap. Iduai ro naga binda ga jingda bat ga jingben slai jung men siam bakoi kabangi pen karena ka binda ka Pentecost kopa jengim ba happening kalong ka bakui ka teng jume kan ban ka hima jume kalong ka mon jume akan daw kumba happening tuay yang iminda ka jimbam jungi ka bahala ka si badama pingi kan kan jungi kumbangi ru ni ma pi ka bales niyo yangi badwa telam yangi sha ka jimpen shoy and right to light ini na ka pasiyo top light yangi ni karpad ko try Nagi jing siniu baro. Haga jing spoon jamme tai jing suk jing sign haga sngi jangi. Kanamba daga jing arab ka jing isne jamme. Ni light bara bona ka pop. But ni yo jing da naga jing jin jar baro. Kabangi dang up kame lendi haga jing karmen bakoi. But ka jing wan pa jungunong penim jangi. O Jesus Christ. Namar ka jume kalong kaima ka jume ka bor ka buram junom la junom. Kotrai Jesus Christ mayu bela ong haki apostol jamme. Ka jingsuk ngai happy, ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pe digi pop jangi, Henry ya ka jingay janga balang jamme. But ha ka jings born jamme, toy haka ya ka jingsuk, but ka jingyat le kawe kat kum ga mon jamme. Mame uba im bada basensha, junom la junom. Amen.
Kajeng sukotrai kandon barabor rengka bat pim. Rengka bat piru. Dap da kajeng indo Kristo gini aingu markelia. Hakumi ukun lambro jongo blen. Hakumi bakit no ka pop jongo perte. Sukito ki bela kocha ka jinga wai jongo ukun lambro. Rukadrat ngomong besong hop menrung pokaying jonga reishong kana ketin kaman sim jonga sakiahi. Kamet presna jongo face container shaka jinga pam jongo. Trai Jesu karko kardo yangi pensle yangi penjantang yangi daga bor chame melong nangap lamborot babha changi ilong gilamborot ilon kami me ko Jesu pan penjana isu shu yake chingim changi dan baga jim pediang ya me ha ka communion bakuit but communion men siam
Jisu bayi kindiu buram yangi pangindup laban syukri hok yami pangindup laban Yesu rahem yami ay baga bor jami ko Jisu kanang sizo hapo jang yamenda halor ki bapang ki bashitom baro ki bashimenda hagane ka jindu wai hagane ka mas bakoi ko Jisu bayi ay baga jindu mo jangi baro kalong ka basizo daga jingis ne ka jami namar melomu nangap lamboro ubam ju sange ben risu mar yangi ubam ju sange ben kindiu buram yangi ubam ju sange ben ra yangi haga sandi jame ta yagi jimong jangi ben koi ben gya yangi kindiu buram yangi habangi do jengar men habangi sausi wan yadi gumma jangi ko Jisu daga jingi snega jame karko kardo yakini ki himmen ke para baro ke bashimen da hagene ki yukiris bakoi ai baga jinang no jangi baro kalanga basizo daga bor janga bane ko Jisu bai dai boring ipen slaying ipen gandang yangi hallelujah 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 Hallelujah, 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 la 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 la. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. To nginia duwai. To peit daga jinx spoon ya upai jame ko trying ikarpan but to ai baki to ya ke ba melamon ban penti mai daga jingmaya bam jikut kinyo ya ga jimmi pat shaga jimbam yapshu jonga do balamang naga benda kaburam dau Chris utrai jangim Amen. utrai undon rengka but pim Rengkat at blay badan bor baran karkoyapi uppa baru kon baru men sim bakoit Amen. ya leisuk ban pen bana kubar babha jong utrai daga jingem ga jompi hallelujah hallelujah Isango yaw play